Hallelujah. Hallelujah. Yoroi try. I could believe je pi baro. Hai keteng nong penim jingu Jesus Christ. Ke ba ye ban ngap ye ke tin ke jong blai. Na ko we ke por sa we por lang ba ke ne ke channel. Ha ke ne ke jan mit nga snow ba kaman sim dunga ka sleng ka trang ban kren. Sa pang ke jing kongu. Ha ka jing kot. Ka jing kongu. Ya ka jing kot jong blai. Saga kam ka jong u. Ngin puli na ka gospel jong Matthias. Kalau nong ka basaw. Kada kot ka ba kat pra. Katu ka netli git kot. Kiba ang kumni. Habau Jesu ya harut ka duriau Galilea. Ulio i arngut si para. U Simon yaw bala kot u Petrus. Baru Andrew para jong u. Baki dangya bread ya kejar ha kataga duriau. Na baki julong ki nong tong doka. U teu laong haki tuale na den jonga. Dengan pelong ya pi ki nong tong briu. Kom taha baki la ino dak ya kejar. Kila bod ya u. Te habawla lejno nang ta ulio i arngut ki waipat ki basipara. U Jacob u konu sebidi. Bat u Yohanes u para jongu hakaleng bat u sebedi u pa jongki. Bakidang yasnai ki jar jongki. Barulah kot yaki. Ure de uru de. Haba kila ino dak yakaleng. Bat yauk pa jongki. Kila ya bod ya u. Nga perkat ya ganega jingkot ke jong play. Yaki breu saka kam jong u. Kalong ke bapala. Ukot yaki basipara. Na ki arteligi ying. Ukot ya baro arngut. Lada day kat kum kejing jet breu. Way bala jet yaw way. Anam jet chu yaw way. Namar kandon kejing ong. Habala mi uway. Umi uway. Yahweh namkot. Hang ni don kejing mayan ke ba kraw. U Jesu yo i yakini ki nong tong doka. Ki ba tre ke kam tong doka. Bray u yo i ya ka donut ya ka jigim jongki ki long ke ba bet sakata kejing kot jong. Laki long tang ki nong doka. Kat kum ba ngiyos ngaw barabor laong ki nong tong doka. Kidai ki breu ki berit ki beria. Ki bam don kajing nang kajing start. Ki breu ki ba im tang had duriau. Ya ka kam tong doka. Le se kim yo ka pule puti. Bala bantip ya kata. Henrengi don kajinget. Bau Jesu sam lepet ya ka eke basyabar. Uyo ya ka dono jong kini ki sawut ki baula kot ha ka juk kapor. Arngut siying. Talong ka ba mayan hadu kata-kata. Ka jingkongu ha ka jingkot ka jong play. Kalong ka ba mayan hadu kata-kata. Ka jingkot ka de ka wene ki kam ka ba kia bat ka ba krautam. Ha ka jing im ubriu. Abraham usa kot hau play. Baun mi na ka ri na la ka kikur bat na yewuk pa jungu. Klem da tip shwa, shano ban lek. Ha kata ka jingkot ya ka bala kot ya u. Bat ya kata ka jingpa. Ula syuk kongu bet. Baru blay ula kular ban kerku yu u. Hang no ha ka ba un lek lani undon. Ha kata ka jingkot. Kane kan day ya baro ki bala kot. Da u blay syaka kam ka jong u. Ngalalong way na kibala kot daw blay hakapor kabangadon kat prasnem. Ngam tip shwa, kumnongan long, kumnongan le, shano ublay un pendan kam, na lor bangalong ubriw baritam na kibarit. Ngayale ban kun halade dagabasyang kop, dagabaperkat kumno kumyanga, bandon kataka jingkot.
but ha ka snem si jak ndai spa nyopo si jak ndai spa nyopo lai ka bumul lai snem ka don ka jingele ka bajur hado banayo ki dak ki basai ngala pediang ya ka jingkot ka jong blai hado banayo sngaw ka sur ka basai ngap pediang ya ka jingkot om ka jingkerke ngam don ka jingpet ngam don ka jingperkat ya sngaw ya ka sur ka jingkot jong blai ngala shim ya ka rai bat kut jingmut hagas nem si jar ndai spa anyo po lai kat bajiangan ai tilut hau trai bat ha kata ka jingkot jong u ngala yo ya ka jing I nagi para benget nagi rangba ki balang nagi pastor rangba ka balang kile ya wer ya nga banle hagaleng ki jaka hari kasi bat jantia ka jingle bot yaki longpa jong ka balang hangahi ngasngeu kala longka school ka babhatam haga jingim jonga banang ne ngane haga kam ublay kane ka school ki nongtre manta te imat kam don su house nem si dek ndas pa nyopo san haga por kaba ngalet bat I late Reverend NS Yang Rai hakapor bayat kejap na kuliang sa kiang kadbang idang yat lenti hakapor kabasyet kerang kasngi bat kabayat kejap de la I pastor ila kli ngayong ladaw blay ukot ya pi kloin bantre ya kakam jongu kata ka jingkli de hakapor kabasyet kerang kasngi kabangyayay lenti namar bangala dep rai haka donu dunga nadu snem si jak ndai spaan nyo pulai ngala jubab ye ngala kloy banle ya kata lada ngasai ya kajing kot jong blay haka snem si jak ndai spaan nyo Reverend Dr. B.R. Sokia ila yo wersen don nga Shamikir Hills bakot haga to kapor Mikir Hills but hadin lapen kala siya kakarbi ang long kamen sim jonga ka kemen la kumno banyo ya kata ka rai dam haga kam ka jong play tangsus dang ban mat ya kata ka jingkot u play ngayo nengkong ya ka rai dam ban ya ki klau ki betap ban sa si tom ke sadai skan ke sadai tlim hap dengi bekum kita ngahun bat nga kemen kemensim la ka long ka basitom kata barhagas nem si jar kendai spa anyo pra ka balang kala itu bat sim ya nga kum u nong yalabu evangelis ha ka kam ka jong ublay ka jingkong u ka jingkot ublay don teli ki mat ki banga kwa ban kedeu ha ka nega por menta ka benengkong ka balang ka pha ya ke balakot ka balang kala sneude bat ka ide ban pha sha ka noga jaka ka ba I business bit kino ke bala pha ki de ban tre shitom la shit la kriat ban tre ka kam bakan seiso iway na ginong tau jirway ka balang ka jong blay iba sol muray tong ni ila ong kumni la slap ne la rang ru ngan tre hagalengka ka jong try jing ka jabbas ngok tang ka pertay ngan job dabor ka jing duway uniw nong tau jirway bala tau nriw tali ki jirway siya mansim udon ka jing start lane ka jihikai jing start syapang ublay kum ka theology way na ki minor prophet uhagai uong hagla nong ka ba ka kot ka basaw topen klan yala de pi ki brew jong kari baro ong utray batotre
na mga don lembat pi ong utray kipat. Kani kadey ka kularu blay ban don lem rengkat bat ki nong tray ki baula kot syaka kam ka jong u. Nang bagata ka kam kan seiso hakino kino ki jaka ki baka balang ka pa ban tray ka commission ban yalap ya ka gospel. Ay ngo yo blay ban yo I baula pen pau sisya. Ba ula tray rengkat bat lagi jong ki brew ki jong u ki ba ula kot sisya ki apostol haga por bakia lap yau Jesu bau try la ongga tin ga jong blay haga kam ki apostol kat ar ka baong bat ka tiu try kala long lem bat ki bat bon belin ke bala nget ke balawan pai show try ka ne kalong kadak ban pensisya ya kita ke bala khot dau blay ka kam ka seso bat ka roy ka benta ka baar ka jing tray ki bala khot ki tray dep kat bala ka jing tray ki bala khot ki tray dep kat bala haga kam yalap gospel ki don kilengka kum kanuksa tray halang kasra dasisha kum baka balang ka tray ha karbiang long ne hande pal bad ha giwe ge jaka ke bada long shra shisha ha ka jing day bad ka balang ka jong blay la ki we ki mission ki don ki bala don ki bala boy reha ka jing day bad ka balang ka jong blay kum mangiyo I bad ngi mak kum ha Mikir Hills kum ha karbiang long bad ha Nepal ka long shisha kum kalang kachra ha ka jing de ka balang ka jong blay ngyo I shisha ya kakti utray baki missionary jongi kila tray sitam baru tray la tray kambun ke mensim kila pai show tray ka jing tray ka barat ba nalor ki rukom tray ka day ka jing alap ya ka jing penem baki breu gen tip ya ka jing penem ka long ka kamba ka bakrautam day ban tip ya ka jing penem don ki breu ki banyo kor ya ka jing pen kia nre lada klem ka jing penem ka jing pen kia ka long leno ha ka jing Kristan u Isaya we ne ginoi tulpa bakrau jong bleu ong Isaya apusan kendai ka dekat ke boong kumni te on ong hakata kasngi hakmi une ulong ublay jongi ngilak mi lenti u ngis ngobha batsat keman haka jing pen im ka jong u ka jing tray yalap ya ka gospel ka de ka jing pen im ka ba klitam ban pen yo hakimen sim ke bakodor ka jing long Kristan basisya de ban mat ya ka jing pen im we ne ginos dang ya ka balang ka jong blay lead Reverend Wally Mohan Roy lifelang bangi kodit bawal habaya kendu ki brew halanti habay jing lej ila kli ki phila yo jing penim ju kam kli kumno pi kot pi kia ukli pen ban ki phila yo jing penim kane ka long ka jing perkhat ya ki brew bakin pusan kapen perkhat ki brew bakin pusan kila perkhat ya ka jing im ka bakin jam sim ka jing pen im ka modro ka balak im na ki pop bat na ka jing sneo baro u Jisu ong dala dehi haka gospel jong Yohanes si Paula na ka dekat ka bakandai ka buong nga long utaw jingkang la daw no roon sut hapo danga on yo lat im bat on yo let hapo on yo mi ru bat on shem ya ka jaga plang kababha wa apostol Paul ong gikam ki apostol Saul la no ka dekat ka bakatar bat om don ka jing pen im hano ha uwepat na ba om don ki wepat om don ka wepat ka kerteng hapo kabeneng ya gabala ai hapedeng gibriu da kabadei
ban pen im yangi kane kalong ka jing ai ublei hangi kebriu kalong ka bakrau na baro namar ka jing ai baro namar ka jing ai baro ki jing ai baro ke badang la bandu handai kane ka jing pen im kaban ne bam jukup kan ke apostol kat sanggal no ka dekat ka bakar wai ka bangkum ne henry nge ka jing ai utrai Jesu on pen im yangi ha ka juk garukom kom makiru u Jesu ya ki ba yale persya udan ka bor bandom ne ban bitar ha ka wai gasni henry na ba ngelalong ki jong u yaki ba lapan im on pelat yangi na ka jing yap trim ka basyar kai wapostol Paul wang haka siti sigi Rom san galonong ka dekat ka bakandai haba menta lapan kesan yangi dau na kata ka jing bisyar ublay baro ki mensim ublay ulabo baro ki mensim ublay ulabo omban ngat ha ka jing bisyar Henry banlat im Paul ong kabanin kong ki Thessaloni san galonong ka dekat ka bakandai sipau nabau bleu la bo yangi ya ka jing bitar Henry ban yo ya ka jing penim dau Jesu ubau trai jongi ubala yap na ka benta jongi langi tia ngin yo im lembat u Prab ngay bi hau tra Jesu bat ki lok baro. Ya ki bau bleu la kot. To ngin ya trai sitam ban pen im ya ki mensim ki bakodor baro. Bala pediang ya ka jing pen im utra Jesu. Ngin kermen ya ka jingai ka jong ublei na kamta jongi. Langi yap ne langi im. Ngin long ki jong utrai. Utrai un kerku. Ya pe baro. Kiba ula kot syakakam ka jongu. Ai ba kata ka jingkot jongu kan long. Kaban pensisa ya kata ka jingkot. Da ka ba 3 sitam da ka ba 3 minut. Bada ka ba klembo ya ka no ka mensim. Ban don ka mensim ka ban singaw tulat singaw swai ne ban pai din. 3 hok ya ka kam ka jongu. Mau un pensay so ya ka omangi. Bede mau. Uban tray rengkat haki jaka ke bangi tray long balagarku tran garku ya kinegi kubor na kamta ka ban kongo ya ka jingkot ka jongu na kamta ka buram jongu amen but amen.